Ka Voice of the People Party VPP lengbau babat skamar bo nongai ktien kalapan pau bak sorkar MDA balam khamat daka National People's Party NPP haka jingsin char jongka menta lajan prasnam bun sien ka lenbet daka boong bak kamti bat kam khaidu yong be ain kamdan satya dak bakado halo ka jingjap thai bom dynamite hakram do yong be ain hatang sko East Dales hakaba arpunyongut kibriyo gilayam uba bat skam ulong bakani keja namar ke jingbam lairkam bat ke jingbam kitli ke sorkar MDA shushu ulong baki jingja kilanang pau daka bakado ya ke jingja silai hakrem doyong hakis nem baladem ke jingthai bom dynamite au nopra arja arpusan bat menta sakani ke baja hatangsko uba bat skam ulong baladon kam baki pai ba kin hikai daka batenge bat benram ba kum ka parti ka dawa yu konrat bon hiar nak syuki menteri rangba Nagaliang juga Voice of the People Party ni penpau ke jing penrem ke bejur ya kan ka sorkar MDA ke dalam khmat da ka NPP hang ni jela ka jungi ha ka dei bat ka tu ke jingja ka jing thei bom hang the ha East Hills ha thangsko ya ka ba ki nongti du yong palat yaga phomut kira do lero la coba jingim kani baro kami nakadau jong kajing bom larkam bat kajing bom kikli jong kani ka sarkar MDA ya kaban pinkut dan ne bante rakam ya kini ke jingti dewyong bean kini ke jingti dewyong bean kamlong ka ba thamai bat kini ngi i ba ka khamjur hadin ba ka shimti kini ke sarkar MDA nadu ko por ke MDA 1 bat kini ke MDA 2 government hoi minchwa kini ke sarkar ko jingalam jong ke NPP bat u kondat sama kum chief minister kilalen ya ka jingdon jong kaca kata ka jingti dewyong bean henry da ki jingja ka wei hadin ka wei ka balas dang na ru tu ka jing slay haga tu ka krem bat hadin pat ka tu ka jing pthai biang jong udai namai haga tu ka krem naus na marjar san bat samanta kani ka pin isha bat ka pin pa pthai ya ka jingai piteng jong ka jingti dewyong bean kini ka jingti dewyong bean ka yai piteng kumni dei namar ba kani ka sarkar kam shimkhya ya ka bante rakam yaka bat ka wei na ka jing bom shimkhya jong kani ka sarkar ka long ba kam shimla la bante rakam ya kata kajing kit tu ya udawyong and like the illegal transportation of coal ya gani kumbansipan kan ma what kami galia high court haki di por brale no kara kren bat kara pinpang ya kajing bom la su ban shania ha ka sarkar jilla ya kaban te rakam ya kani ka kam but ka sarkar jala hadu mentahi wat la kata kau don kata ka bor haka lingba ki ka home department ki police hindlengi i bakani ka yai beteng bakani ka penpau ya ka jing pom kitli jong ka sarkar but la don kam ba ya kini ka sarkar ki pai ba ken hab ban ai ya ka jingi kai ka bating e ni nagalian joka party kumbala pinpa to president joka party ba aden mala basai moi ni sgo ba u chief minister u hab ban shim ya ka jingit kli but u hab ban hier shukino namar ba kini ka pinpa ba umla bantin syar ya ka jela hakalenti kepada
habatin pej bahagi kisab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kisab plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya